Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Mos Calendar Marngar, President Kamikalia Commercial Truck Owners and Drivers Association, ulapan pao kajing sokya ha kabayday, ba kidon kiseng ki badawa pisa tang nakitrok banya ki parakasi. Habay kren chikinong thok kubor uba Mos Calendar Marngar, uloong ba kabasngaw lingo kalong haba ki yo bala ki parakasi, don ki bapentut hapadeng surok, bat bandawa pisa. Kadbay kitrok banabar, don bapentut bat kiyat latlut. Nalor kataru haba persyang banyekren bat ban keli balay ki dawai ki parakasi. Kadbaya ki kali banabar ki aidaw baladap yekren bat ki bor sorkar bat kumta terter. Uba Mos Calendar ula kentu ya kitu ki badon kamensim ban knyot iki parakasi ban ailat pat ya ubar jela bakin sange no ya kane ka jingle ka jongki bat bakin kintiu shwa parakasi. Bat benrap balada kidon kam jingerap ha kinu ki benta ba kinlet yekren yaki bat kilong ki bakloy banirap media kibala yarap yangi kumka association kumka Meghalaya Commercial Truck Owner Association nakapor sakapor ya kijing kijongi gibang ya kendu bat ngisongu nakaliang jong pi kum media kila pila highlight kijing jongi bat ngilalong kumbalong menta ngilaya gila bun ki dekot bat ki members ki bawan yasno bat ni nakapor sakapor dei longba kajing arab kajing persapriang jongpi ka kubor ka jongpi ya ki kam bangi trei bat clear up ru ya ki jing jongi haman la kiliang nakaliang jongpi ki media kata ka bangi ai kuble ya pi ke mentai la penlong ya kani kajing alang kani kajing alang ni penlong namar ba hakini kisngi hakini ki por kalabun palat kajing sya thombor jong ki try truck bat kinong nya truck ki jongi ha ki bor ki baper la kamdei tang hang bar jala kumba PUE rai wat apo ka jala ka jongi ru ki jing syak thombor ka jurba ya kini kita truck bar kinyong nang nya truck ha ki agi bab agi ala kalong sorkar la kalong akan hun la kalong shimet ru kamut ba kadon kata ka jing sya event nani jang sya yuroit ya ka hok jongi kum ki try truck bat kinong nya truck ya kani ki jing alang kumba pili asno gumtu na kaliang jongki nong elam na po Giant Hills langba spokesperson jongi bamanta ka poi hadu uta uput bangi haban bu ya ka straight ya kini ki factory cement ki bamanta amdei bagi manufacture lani ki penmi ya uta cement remanta ki la penmi ru yo kelingka tene kelingka ki refine biang ya uni kelingka ban penmi cement ban supply shabar ban cement na kini ki factory ki bahe company bahe te kadol kani ka jinga ki ka jongki kadon la kanong rim ka bakrau ba namar menta babun kini ki kali jongki trajala kila suset no ya ki kali nama kila syaknyot ben hakador kit hakador akamur gador kit madun bun bi kila syakan tait ban ai kit nong nang tu la bun sada ki kali jong kini ki try factory cement bat la bun sa ki kali ki banabar kumbala i ne ka si bangile yarap ya tu wei dukot bisha shoro unya ya kali kit cement jong ubriu banabar te kadai kani ke jingbun pelat kini ki banabar kamut ba kim ken snap shoot ya kini ki try jala ke jongi kami ru kajing thombor nakapor sakapor te na takadaw kum ka wi ke kanhun menta ngila ya raikut hangni kajing lang ba menta ba ngila deb ya kren nakipor sakapor nakaliang jong Giant Hills unit kila kren nakapor sakapor la don committee bat kini ki bor jong district administration ki bor police ki bor jong kani bai pe kini ki action penmi cement bai klingka Henry ke jikut tang ke jing kular kai, ke jing penbit kai ya kini kita try truk banyak truk. Tementa dakawai ke ya kila du ya kata ke jing kamensim ya sya namar bla i ba kila syukular ben la syukunyat ben. Te nakali yang jongki lang jongilang borok khoi ki badonang ni ngilerai ban bu no ya kata ka strike lani kata ka non cooperation movement highway day bat kini ki factory hadlor kani ki factory ki ba penmi ya kini cement bat kelingka. Kideban ai ya kador hok kumalabu dak sorkar nginum pantam panduna bar kideban ai hok ya ka jingkit ru sya barok khoi kitrai muluk ki badoni kali gimdai banno siliang kumalong menta te nakaliang jongki gila penbet ya kata kasngi bat ngi nakaliang jongi ki bawan ki district ba fer ngi burom lang ngi ya ai lang gajing kersan yaki bakin yalam ban ngi scam bakin yalam yang ni kam hadu bangin yo ya uso jong ka jingjob te menta ngi sngo ban langba kani ru ngikwa kani ke jingalang mentang ile kran langba ki pradkhon bangi dap da ke jing sosi ba kani ke jala ka jungi
Ya kinu kimar kimata ladang i persang ban kit ki kasi ki jongi kidon ki jing wonia ki jing thok kubor ki jing berngem bersit badon ki benta ki bahadu bakitan sha kabor jong ka andro te ki bor jong ka anyang i ki map ki bor jong ki kunun ba per ngi ki map ki bor jong ki rupa ba ru katu ka nemo mde baro khoj kemud ba ki wonia lani ki knyot yangi ladang i kit mangi ya kinu ki mar khai yang ne po kari ki jongi katba kabangi sosi kolong mentang ngilap daladi ngila yang surok ngila pej besi ngila pej ban ngila bisar benia kalong ba kidai kit dawan kit kini kali barjalabat umdon bakran umdon baong kiyai lai lut bar kai ki ba susi kolong dang ngila bat ngila kali kemud ba kiong nama lade biakran bat uta bat kata bat kita bat terter gumta ngila obor na sarkar te hato kani kai kani ka bami ka jala ka jungi ba mentang ya khnyot ya uparadok prasnam lada bontrei takakam kat bar trei ubar jela kalong kata kade ka bang ile akranang ni menta ba dia kan ni menta ngilai simlang barok khoj kum karai nadu kilong kemi kilong pa babu trok bar kinong nya trok ngila ong kum ya kan ni menta nginom ya syashu nginom aili lada ngi ya sya kemud kalong kum kata kalat ban pilat ya ki bakin sim kebu halor ka jongi tenani syakamat ngisngo ban kentu ya gitu kiba don kata kamen sim ban syuknyot benya ki paradok prasnam nere ban ailat yu bar jela bu umlek ka bamon ngisngo bakin sangekno bagin ya kentu syua pramangi la pidon kam kanu ka jing kwa lani ka jing yok lani kanu ka jing don kam ka jong phi soba wanom le ran gen pan nangi kitrai ri mo kitrai muluk ngiru balai nginom ya ai balai nginom ya kersan kata ka de ka jing ka kubor ka bangi ai te mentaru aku menit akamit menta ka de kan kare khat saw mo khat lai te koi kai ka bajia men ro kadon kabangi mla shu ban sha ban sap ya kani namang le tengku na kapor imat ladang inang sap inang buri em kamut kinang karnyom si karnom yangi kinang le sile yangi te meneng ile rai ko komiti mdei nanga ndai la pen ngila shimrai da ko komiti ba nginom ya buri shu menta te hakini kisi ngile ban buri henani shakamat ngim tre shu ban ya buri kumene men kadon kajing torshor lani kajing pen kanu kalong kajing pen stomben ye kidai bar ki jongi da kawei na ki kunun ka bakam yeladi kumuwei na kinong alam jong ka hito jong ka area southern border jong ka ni garanikor mo I kerteng ru idai ba lifestyle marwen mo dai ba lifestyle marwen menin la penyeng jubori kali ki jongi bat nakaliang ki dekot jongi ki metrelang regila yeng daki kali ban khange ka surok bat ngikeli ka dawayu de nakaliang jongki kilawo nia wadaw yangi lai phojaj lai phorukom henrei nakaliang jongi ngila kersa yaki ba ngi nakaliang jongi ngim sultanat bamdei bagi kersan mangi ya kini ki kok ya ne ki jibenmi de ki kok factory telada lada kita ki kok factory kilong illegal lani kimlong tole khang no ya kita ken balai ken bi pinstom yangi ki driver ba pli ginong nya ki badai tang ginong tong lani nong kinong jongki dengi lagi ya kun mensua lele lawan kit be de kali jongki barjala harena kali yang jongi ngi khang ya kita ngi mailat ngila ailat be tang de ki kali jongki parakasi ki ban kit kidon bun ki kun samla kidon bun ki long kemi ki long pa ki bakit ya kini umar ubami na katu ka factory ko henrei menta ya ka factory ko nakaliang jongki kim khang kim penstom henrai menta ki penstom ben penbani ki kali jongi ka ei kata ka jingmut ngim dei ba ya sha ya ki telada kata ka kam long tele khang na du tan rai ken henrai ya ki ka ya kita ki factory ba penyai te ki barjala phimle ei henrai yangi ki kali ba dei ki trai khasi ki trai jala ngi yok kinong ngilong tang kinong tong dan ngi yok tang i by school ngi yok tang i by kot namta ki kun ki ti ban sa ban ti ahing phi penstom ya ki to phi onong ayu te mentang i sosi kolong bana kaliang jongki kila kat ka jingbun ki kali menin lamar ba ki dukot jongi kim kwa su bene terlang kila ngia ni kam kila ya la kayat men mit nrega ei bo susi kolong nakaliang jo uni unong alam ubdei light star marwen ubdei unong alam jong ka hitu jong ka southern border mo ki ong sati sathain ranikor de kaliang jo u la IFR goi ka kali hato la da IFR tu ka kali utu try umlut mo bapli umlut mo uhaban bu plida uhaban ya kun ka jinglut jingsep ka bajur te mentangi ki try kasi ki try muluk ni haban lut na ki jingle jongphi katba dale ubar jala umlut ei te kani kalong ka ei ke bang susi ka bang ilap te ngi kentu ye kinong elam jong ka hito ki bang itnat ye kom tre kamu jongki na kapor ban kentu yo parari badio paradok prasnam hare dalong kumolong uni unong elam kamut kawan rak penban ya kajing penjot tani kajing ya dung para mengi para parari para trairi gen para
paradok prasnam kiba ya kiba kamai hakani ka jala ka jongi tingi kentu ya ki bakin simkia mangidang ngej ngam ngej baya kani kala ban nomdon ka jingtip magidang teng gidon ginong elam ba kinong elam bana jorong ki hikai ka babha kadba kinong elam ki bana po kisim ka bu halor ka jing tre kam babha jong kinong elam ki bana jorong tingi kentu ya kinong elam jong hitu ngila de ai tin ru menin syaki katu kan di kinong elam ki bangitip ki de kinong elam ki ba sya tre baya ka ba kamiat ki kinong elam jong hitu te bat ngi kentu ru mentalang ba kini media ba kin sim kiai kani ka kam ada phim sim kiai kani ka kam haka bakut kan mi penban ka jing snam para mengi bat kanum kawan ra penban ka jing hiben ya ki briu ki badai nabar jelah te nganga so mon ong ba halor kita ki benta te ngila yo ban yakran menta te nakaliang jongi ngi don tangkat tai bat nginang yakran nang bun ki we gimat bangi yo ban yakran menta kasngi bangin yale sto menta bangin yale ban keni no ya kani ka bala da utrairi trai muluk halor ka kamkit jingkit ba khanang ladang ibat ya kata kabala kasngi daki dala jongi ngisngo bangila banong kerat ke yala jong kari hari menta itang ya kabala hapo kan ke bami na kani kari kasi jongi ngimla ban bat ngimla ban syakri ngimla ban trei ta ka kam ngamut ba kam don jingmut ya kata ka jingkam jongi bangin long kerat hala ka jong kari tekum kani ka asion ngila mangidei ka mekalia komersial kamut ubatrai business dan ubatrai kamru ngi priang nang ta ki truck owners ki badai ki babu truck nang ta ki drivers ki badai ki nongnya kali ru mo ngi priang te nakali ang jongi kamut ngi kwa menta bani kentiu ban penim ya kani ka bala kasi peleng hapreng paramangi na ka benta ngi yo ban ya roi parum pare na benta ban penbiang ai ring sam bat kentiu ya kari ru kumju langba ka jing trai stom ya ka bala kasi ta kali gi ong ba ki pentut ba ki pendik ki wo nia lai project puskut kan ke bang ngim so shong nia kan namar bale ngil ong khile yakran kan ba kita ki factory badda company ten rai kimle yaki rai ki khanyat bet yaki ni ki dekhot ki jongi ki pensange jubor ki berngem bersit te ka ai ke ba hangta gila don lang menin ru ngila ai pentip se u si in charge jong ka borsora namar bale ngi kham sngo artatin no menin namar ki don lang bat kini ki jaj benru garo menin te kini ki dekhot jongi ke mod haba ki tu ki jaka ki bun ba kini ki nong lute pilai ki dong kini ki si bajia ba ki nong lute mo kidon kita kin hun seng le no ba fer bla kran da ki nong mi khmat ke mali ba fer te ba da don tak para kasi ngim da sngoi ai menin hare kita ki bat kata ka kanun badon menin kidon lang kini ki jaj benru garo te kani ka pada artin yangi menin ngila pentip ken ya kini ki bor pulit ro nakali yang ju bor pulit ro menin ki la yarap hi ki le stom hi ban let page bat nakali yang jongi ki dekhot ki jongi ru da ka jing slur hadin ba ngila yo verify ba kumdon ki de ginong lute te ngila ya la ka ya bat ngila late akalit no bat ngim salia kan mangila ya rai lang da para dekhot jongi poka group bala jia kumno ngin siapet namata ka hok kamut ngidei ban ya balabet ngine ban ya bisakmat menta adu menta ya kata ka FR man ngidang yelong meeting gumni te bapli driver tibi u driver te umtip to bapli driver namar babun ki driver ngimla ban len jingsha kimdei ki babit ba thaim nong kimdei balik school mo kimdei ba nang ba start ni school mut kimnang te nakaliang jongi kum kinong yalam ngin salap kai ta kai FIR ke baki ai persa ya kata ka kali jong wei na ki parad khot jongi ke kala da uta trai ula lemi ngi ginong elam ngi lemi ngi kili namar menta uni udah bar jela ula yale ban phia ya ki ya ka jaj benru jongi menta ula nyon swa ya ki trai kali ula nyon ki trai kali ai balashu ya ki trai kali te ki trok khasi jongi menta bun kila set cheying menta ule lagnu da ka system u khnyot iki malik hadin bala khnyot iki malik u employee kenya kini ki driver khasi jongi banya ya ki kali jongu te ngi nan kong ngidang sngap raya din bala jia kai bajia selsar ngilap kalong tang ngajing punun kam nan kong uknyot swai gi trai kali hadin ngilap ba ung knyot wat ya kini unong nya kali ru mentah tena kali yang jongi gentu ke nyi tu gi paradok gi prasnam kitu banyak kali jong gi barjela ki badai barjela bajing company sngo bha ba phine trelang ban ngi alewan ne trelang ban ngi bangi ngi kwa iban penlong kerat ngi kwa ban hikai gi long kerat balai na kali yang jong phi ble i bala phinya i kali jong ki teng gi khnyot ya ki teng i gi jing ki ba ka bai bam ru gi mai ba teng la sang ban ki driver ru ki pen pach pen prai tu ko jing ki hadu gi be no ya gitu gi bayalam ban ki te kani ga di jing sedang jong ki ban khnyot te menta gi dang khnyot gi trai kali ban ken jat no ban mailat gi trai kali trai ri ban ki dang to menta ki khro sa ya kini gi nong nya kali te hadin ki sa ken jat no ya phiru ban gi sa ailat ya kini gi bru gi ban bar ban nya gi kali ma balai ba khanang makan suk ya ki bakin pentrekam ya ka ain ge jongki tena kali ang jonga nga so ban ai gani khubor ya kitu ginong nya kali barkhoj marka aso ningi ngim pediang ikali bana barjala hari ngi pediang baik ya ki kali bat ki driver ki badai ki paradok ki prasnam baki ne trelang ban ngi
bala dangi yo ya kini kijing job hakawi ka singin na ka jinglong nong nya kali ngila banlong syaka banlong utrai kali namar hang ni ka asen yungi la piwat ia ka background baro khoi na kini ki badon ka asen yungi mensyua ki dei kinong nya kali nadu ki badang manadu ki bala temen menta hadu ki badang samla ki bala sanru mensyua ki dei tang kinong nya kali hadin na kaling jongi ka asen ngile istom ban ai bala paramangi menta ki long kan rat ki la yo ban tit kali tingingej ba kini kita kinong nya kali ki badai kinong nya kali jong ni company ba jong ni barzela telada fiat terang ban ngi hakawi ka singi pin sayo ban nya lagi jong kali namar balai nga ong gumta ban bangala ban ong ban pensilore ki bala ban tit kali menta ban tit kali ka bank ki finance ki ai hendrai lada pilek panram banong tit ying tit kendau kim ai ban sangi wi business ka de ka eba harai ban tit kali ka kloi ba ka bank menta ba ki finance ban montorwa to shim kani ngin ai mengi ban yarap kali telada ngi yarap ya ki ban yo ya ka bala kan ayu ya ki ban siu ya kita ki installment lani kata ka bai banai mo te kata ka de jing torwa ka jungi ya kini ki paradok prasnam kiba imsngi da ka ba hun da ka ba shunya ya kini kali jong ki bar jela bat jong ki tri factory